Kino yalam Shnong jong ke Mawpat ringkat bagi Bahaïing asem jong well done boy marbanyang bam kuai hador ublay ubla khlat bat don ye kejingpang COVID-19 hakisngi balang jong ke tayo kilalet kerpat yo menteri ketanat kokot kakya uba AL hek ban ken Thup ye well done boy marbanyang haka Thup kerteng jong ki bayo ye kejingpang COVID-19. Kinong kit kam jong kedor bar Shnong Mawpat hapok kejingalam urang ba Shnong uba krau buit renta tiang bat ki Bahaïing asem jong lit well done boy marbanyang kilapen paw ya kejing benyau ba kesorkar kalapen bena ba uniu khna ulayo e ka COVID-19 hadien bala dep bantep ya u bat kane kalabu ha kejing lengo ya baro. Kakong Shailin marbanyang kabadai kamisan jong lit well done boy marbanyang kala pentim baha kecil kenduk yang menteri kala kerpat jur ya ke sorkar bahkan ken Thup ya well done boy haka Thup ba uyok COVID-19 namar baki bor penyai ke Dr. H.G. Robert Hospital kila IT ki kot kisla ba shimdan ya kini ke jingpang bat kila patha bantep ya u kumbatep ikiwei namar ba ulong ubakoi. Kalau ong hadien bala dep ya well done kinong penyat jong ke dispensary Mawpat kilawan pentip ba well done boy ulayo ai ke COVID-19 bat ong kene ke jingwan pentip kalapen kendit lut ya baro namar ke jing pompoi perkhat ban poi hadu uni uput kat kum ke jing ong jongka ki Bahaïing hasem kilara ya ke met yap kabala thep apok ke senduk no hospital Shajing bat kim sim la pensum pensle hiru ya ke met yap namar la dep ban le nadong shadong da ke hospital bat kala ong lada uniu khna ulong positif balai ki bor hospital kila sha banra ya ke met yap shaye namar kat kum ki kendon jong ka sorkar labatha badai banra bet shalom ya ka met bantem Hendrai nakaliang ubah hek habaya keren bat kilat patai kubor ulaong bawat laki Bahaïing jong lit well done boy marbanyang ringkat bat kino yalam Shnong ke Mawpat kila Dawa ban ken Thup yang new samla haka Thup jong ki bayo COVID-19 Hendrai ula keren syai ba amla setiada lei ru ban penduk pendam ya kenu ka kaipot ke bayo na ke hospital bat ong ba ke sorkar kala pen bena ba well done boy ula yo positif kat kum ke jing pentip daki bor hospital Ubah hek ulaya Thup banakaliang ke sorkar kan sapanjing pensyai na kibor penya jong ke Dr. H.G. Robert Hospital halo kini ke jingja bat hadin balayo pediang ya ka kaipon ensale ya ka badon kam. Habang ilawan na lum kadang wan rak kubor yang na dispensary ki ong ba uni khuna udan positif kat bana Robert Hospital ding ila panjing syai ngi ong ba uni khuna balai ngi dang long ne mani rasi yang namar wa ngila panjing bet tanaki ngi ong balai ba phir wan pha wan rak senduk lupa ya u kum ta ning la ibun ki jing kli ya u yang hana umlei ulong khuna ba khoi kira ya u siyeng pendap dan buram ya u tingila le kum ta tingila wan rak siyeng la pendap dan buram ya u ondala wan na lum kumba si khatsan arfomina de egum tu kiwan nakabor jong dispensary yang nang tena mopan kiwan ong bauni khuna uyo positif te kalong ka bakendet nalor kataru ba kiwan kemdan ka proof airu ka proof na dispensary ngidang yo menen bawong bauni khuna udan covid nang ngilara siyeng ten sanitize de ka nyira be kem tu ki ong bakhuite ni klem sanitize hayeng namar ka senduk la pendap lupa na tena po hospital te ngi sanitize de ka namar ong khuna bom dan ai te ong khuna bom dan jingpang tinggi rung isung kuat hi ngira be kem tu kum baju ra yo nong pang bolong normal hiken ngimle ai ter ngis ngolongo apat ken la dadai positif balai ba aira yang ngis yeng te kat kum ka protokol jong ka government ki ong ba unu briu ubadan covid dai ban ra be chalum te balai yang ngi aira siang katakan ke jengkeli kalong balai yang ngi aira siang kat kum ka protokol jong ka government ki ong yo briu ubadan jingpang covid ka thliuru ka dai benti khat arfod nang ta ki dai ban lai tep hi maki direct ki dai ban lai chalum te yangi IT ki Bahaïing ngi ti thleu da ki Shnong da ki dong nang tu te kamer rung ya rahi te balai ba da menta kawan long kum ni te kata kam dai su ka jing bakala ka nakaliang jungi ka yeng ka government hi kala pen ken ya ka rule namar ka rule kala bu te ong unu bri ba ya jing pang covid la dai ban tep ka jing tep balong ka jing ti thleu ru khat arfut ka thleu yu tu khuna ba ti ru kalong tang san fut teman-teman rak report ba ong positif tinggal lemno ikhlaw yang iu ka igo khubor ka bangi kwa mata ba ka sorkar lani ki bor hospital haka bidei ba kum kani jingja kum no ban handil ya ka ba kum kani jingja ke ba ja kum ne la ka dei ke ba khlak lani wat igi batang imru ka dei ban long da ka ba sai kedar
hot ki Bahaïing basam haba ki duak no ya ki bait baton jong ki kadon ka jing songsi hamai haba don kata kajing suba kat balak basong tu la shim sampul i haka shifau trik bat ka report kami haka khat mai trik hadim ada kakam ti bat ki ong ba habngiyo ki jing sha bakal adon na kajing batha na ka Union Health Ministry ba mna ban bat ya kamet yap ya ki ba suspect COVID. They ban hand over immediately to the relatives. But bakin hab ban batai pat iki protocols baro neki SOP ke begini benne. Tekai kedain takada. Ba kum gini jingja kanam di syo banja kanang wanra. Ngi ba uni coronavirus ula pensniu syahadu kata-kata. Hak jing idei bat ki para beriu. Ula pensniu hadu kata-kata hak jing idei bat ki bor penyan. Ula pensniu hadu kata-kata. Sibon ki rekom perkat ki ba fer-fer. Lada kini ki jingi kenduk ki jingi syam jong ki patba kan wanra penman ki jing ban kia. Ya kanu kalong yin kan ra ki jing ban kia. Ya kanu uriu simat ni ka riu simat. Ki dai ban Weng no si sendan yo uni khuna na ka jing pang COVID namar ba uni khuna ulang ba kuit kat kum ke report bang yo te Ngi kwa ya clarification ngi kwa ya kijing sha bat ngi labu ru bakum kini kijing ja ki banon ra pan ban kijing song per ha Shnong ta ngi kwa ban yo cha hu manu bat simika jingkit kli nga kan beda ka basya ngong mga bangenomla bertampak ya genu ka report ka bangiyo na ka hospital ada ka hospital ko ong ba uni ulung negatif ngi ka sarkar ngin pedip ya phidi negatif ada ka robot hospital ko ong ba uni di positif mangin pedip ya phi kat kum ka report bangiyo na ka hospital nginomla bertampak lani bangin tak siali sia yong hangnong nuru dang naga bada benle ekonomi ka ba nginum la benle kita jadkam ka ai report ka ong ngin pentip kumta thik ka bangiyo naki hospital habang nang pan ya report napo ka robot hospital andang layo e report ngi sesungguh tu baka kadai jing ong jing Bahaïing basam lani kadai jing report ke bagian ai pada napo ka hospital ngin hab yaban combine jadi masuk tu lang jing jong ki du batai jing batai jong robot hospital gi Bahaïing basam du layo snow la shibi kita ru ba jing tho jong Shnong du la shimi kita nalo kita ngi pan ni ke jubab ke basai napo ka robot hospital halo ni ko ni jing ja